Nakabenta ki khobor ke baman kasni subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilom ki khubor bamta kasni. Ke election assembly Arhajar Arflai Meghalaya kelas jang banbe kala ershong shit barki sengsan perthai kila persyang banra yala bankren hagi rinsan election barki mat barang sateng. Na kalian ka khasi Auto Society ha ka junyalam u President Rangba u Dr. DRL Nonglan u don khubor banyathu barban ai khublei ye ki seng bhalang ki seng samla puli ka khasi Student Union ki khenna puli barki riushimen ki belami shakmat ban kren ban pinsngo patba ya ka jingdon kam joga jat bin riu ya ka tin khasi barka ILP. U President ka KAS habaya kran bat ulat pathai khubor u yathu usngau dap ramnya ki pat ba ka jilla ba kila ai jingkrshani ka khasi Auto Society haki por jingyami pat ba ban dawana ka sarkar jilla bat India ban ithu ikaktin khasi haka knit ka ba phra jongkariti sanchar kari India. Hoot ka sarkar jilla bat baro kin rupongut ki MLA ki depra haying darbar thawan banyo ya ka resolution. Henry ka sarkar MDA kamla banyo solution namar ka yo thia. Utai unong yalam ka KAS ukentu ya baro ki sengsan perthai wat pendon kam bakla na deban penlong politik ya kaktin khasi yo ka yalam bakla ya ki pat ba halor kate kamat yo do no ka jing itu. Ubo ka jing kerpat ki kertang baki sengsan perthai baro ki deban krenben ya ka badeban krenbat ban penshai bet ya ka nongrim jongki ayu ki deban le shu ki deban ya thuru ka e ka bakila le ha ki sans nyam balalen. U Dr. DRL Nonglan haba pensngola dawan kanu ka sarkar ban sanshar ken mau ban pet ban but din ni kaktin khasi ban rung ha ka kernet ka bapra bar ka inline permit ka de ban nong kamno lum kumta ka khasi Auto Society kala pen khre ban net tin ru no sha ka President jongari India bat yathu iki kam ka sarkar jilla bar ka sarkar India ba ka penslam ban ai jing itu. Ka KAS habakan net shedal hi ban ye kendo sundan ye ka president kan ya da kalinti kat kum ka riti sanshar jong kari India. Ka democracy rule ye thu president ka KAS sammentangin ngap ya ka jing ye kren bat ulat pathai khubor. Doktor ni phai bang punya buat kane ka jingdawa ILP bar katin kasi kantam katin kasi ni iba kidan ni kiseng bhalang ta lani wat kiseng sain perthai kibia ki memputurai nam taki agenda kita punya jemutoi bagi pai ba bakin jit te lara ki pen kambak layan ne ya ka isu jong ka katin kasi pi so kuno kam kasi Auto Society Beda berkata ti kumangla ong ha basdang ba kajing dawa penung ya tin kasi kadai kajing dawa jong kajat benreo ti la da karung ti kajing ro ti kalolong ya baro kan kanum dai tang syaka KS handai syabaro kini ki seng balang kanum dai tang ya ka way ka political party lani kalian sensiar jong ka sarkar MDA handai kalong ru wat ikitu ki badan haka liang persyaro namar ngai hapo kador bar thau an ro habaki kren yakin khasi baro andu phongot ki manjor ti hangno kadon kanong rem banesim kabu banekni buram san perthai kamdan bat ladaka don kajing persyang ka bakum kata kala man pentut penban ya kalenti jong ka jing yorong ka tin khasi po ka khrin ka bapra ti ka jing kentu ka jongi na kalian jong khasi Auto Society ka longba ki sengsan perthai bat ki kertong yale election kim dai ban sim kabu san perthai simet lani tang na gamta ka buram jong ka parti namar ngiu ihi ba ka jing yakren kalong hi dabaro ti nganget ba kin buram ya kata tapi mut ban ang kuno na pi sungo kuno pi dan em khol ban ai pat chupai ba bor chikata chupai ba ke lajing kesan ya pi kasio Auto Society punya jing itu ya ka tin masih bagian buat hadu handali ni sa baham ta ka di ka election ki pai ba tin kelek nok se tangan orang jing anong kada ka jing lap election ki te ka ai ka kuat pi dan ban ong masih lat ni pai ba ha pakile ban sa akan san election kin pasmo lang ya kini kejuk isu ya kinu ki kertong ni ki seng patai ki bawa wan nyalap election Hai pi
hagaji sisa kinong jet ki ba jong ka jela ki jet ya kinong mikmat naka banta kajing bahalang jongki ti kinong mikmat ki tang banlet bantawi ki an banwanra ki polisi trekam but kajing ikli jongki kamdai na kamta jongki simet landi tang na kamta jongka parti baki mikmat hanrei kadai banlong na kamta upai ba ti kinong kristian ki don kahok bat kalat kalanti ban persngau hagitu ki kertong baki kristian balada hijab le no ya kena kajing tawa ha berisi kata kalau persanghi ka sarkar ni kinong mikmat hanrei ngimpat poi jaga thong lada hijab hakani ka kanti jong phe pen urlong no ya kena kajing tawa namar kene kalong uthit snam jong ka jaj manreo lada ka tin khasi kala yorung hapo ka khnet ka bapra phinsai i ki jikar khu kat no kan dong i ki khon samna ong do mta tang ka wei janbaro kini ki tien hapo ri india ki bala yorung hapo ka khnet ka bapra wat ha ka puli puthiro ki school ki college ki ladan ar ki medium pi hadu college level but hadu ka masters level ro kata ongno ka Bengali bat ka English West Bengal ka Assamese bat ka English haki educational institution ha Assam ka bangi hang ne Meghalaya pada ka medium of instruction dan ka medium of examination kadang dai ka English pi ya ka khasi dang supun long tangkum ka subject pi hadu PhD to ti banda dai ba la dono artli ki medium ubom kwa elektrik kam sarkar sabar jongka jela ti klempe pula jid be daka khasi medium ka sarkar ka ban penbiang ki to tendai ubakwa banle sabar jela lan nikeleng ka perthai un kham jid banle daka English medium ka la persang ya ka ban ong ban kan tiu tin khasi da ka ba ai ki award bat kini kita lan da ka ba sha ki jing penslur ngamot ban ong bat ban sha ruat ban penon kam ya tin khasi bat ka tin garo ha ka jing ya kren jong ki nong mi khmat ki emle ha po jong ka ying dorbar thawan ke jala to haba ong season ong ti ikumba baro kila esingkhia rei hakajing sem jonga kumnong yalam jonga khasi otho society kala bon ka jingkren hangni hapo la ka jonga jala kaduna pat ka jingkren hakmat jongo minister kampo ying jor sarkar kami u Amit Shah kaduna ro ka jingkren hakmat jongo prime minister jongkari u Narendra Modi ti kata ka penlong yangi kinong lam jo KS banum la sho ban ong hadu katno ka jing simkhia jong ka sarkar jala kabala kren bha hangni ha assembly ha ka cabinet bat ki lumpung jingalang jongki khamtam hagini upor siwa bakan kut kanika sarkar MDA katba ka jingkren ha Delhi pat ikumba kamda sawajam ta ti hale kini kino sunsial jongi ki kwa bamangi ngin hab bandalet ban dawa bat ban ki hi hanong ba Delhi ne kisngut ko ba kadai ka kamram jongki le Delhi yangi hi kiba ongno ma kiba la yadon ki kam ki pher ki jingki kli ba pher ha college ha university ha ki imnang ka salang ngimkwa ban le Delhi tang ban pendot por ngin len lada
ka lenti ka biang lada kita ki beri badan hakabor kidan kaman ban sengap iki jing dawa jongi ti hendrai namar ba ngimti kena ya kata ngila sangye syo bandai hendrai ka jing sya kalong ba ngim pat ong ban penkut no e ka jing le jongi mentang ngirang pen kre sya sya kala banlong balada ngim yo kalat ke babiang kat no ro hak bedai bat ka sarkar ngila ban persngau ye kene kamat jing doa jongi wat sedo ke presiden jongkeri India da ka basem nong rem na ki kendon jong ka constitution jongkeri India ka ba ong sai ha ka artikel arpo khandai ba ka nu ka tien ka bala ya chaprang bal bala kren da kinu ki kenhon judgment reu hapori India ki don hok ya ka banyo ya ka jing penne pensa bat ka jing itho ya ka taga ketien ta ti ha ka ni ka por kum ka wei ni ki jing tip jong phi nga kwa ban ong bam phi ka ketien santhali ka dei hapo jong ka long yeng bat ka ketien khasi berkaktin manda kini kidai hapo kata ka longyeng ka baki ong ka Austro Asiatic family ta ti nakine tangga ktin santhali ka badai kaktin bakren daka presiden jongkeri India pamanta ka balo yorong hapo ka kernet ka bapra ti kaktin manda berkaktin khasi kimpat yorong ti lada na kani kaju ka longyeng la penrung ya kawai ngi don ka hok kumjo kumba kaktin santhali kala yo jing itu apo khnet ka pra ba kaktin khasi ro ka daiban yo jing itu asu ki niki seng balang ba pero per kinoyalam jong ka KSU ke FKJGP ke HANM ka Hito Nangtam ka HYC but bon kiwai ki bang namla ban jer kerteng but kitu hakipor jong ka jing yakhi jongi man bangi penlong ki rally procession kitu kidan bat ngi kilong kakti kaman kakti kadiang jonge nang ta shu mla ban lenro ye ki sha ba haka floor jong ka assembly ro ngi i ki MLA nakaliang persya ban nakaliang sinsyar ro ki bale simta bhaban kren halor kene ka issue but dang hakini ki khandiat por ni iba kabinet jong kini ka sarkar MDA ro ka la persang ya ka ban ong ban kentiu tin khasi da ka ba ai ki award bat kini kita ilan da ka ba sha ki jing penslur ngomod ban ong bat ban sha ruat ban penon kam ya tin khasi bat ka tin garo ha ka jing ya kren jong ki nong mi khmat ki MLA hapo jong ka ying dorbar thawan ke jala to haba ong season ong ti ikumba baro kila esingkhia rei hakajing sem jonga kumnong elam jonga khasi otho society kala bon ka jingkren hangni hapo la ka jonga jala kaduna pat ka jingkren hakmat jongo minister kampo ying jor sarkar kami u Amit Shah kaduna ro ka jingkren hakmat jongo prime minister jongkari u Narendra Modi ti kata ka penlong yangi kinong lam jo KS banum la sho ban ong hadu katno ke jing simkhia jong ka sarkar jala kabala kren bha hangni ha assembly ha ka cabinet bat haki lempung jingalang jongki khamtam hagi ni por siwa bakan kut kanika sarkar MDA ti ka jingkentu ka jongi na kaliang jong khasi author society ka longba
ki sengsan perthai bat ki kertong yale election kim dai ban sim kabu san perthai simet lani tang nagamta kaburam jong kono parti namar ngiu ihi ba ka jing yakren kalong hi dabaro ti ngangej ba kin buram ya kata